kasi kashtarik ujiliw arajar pesan nakaliang ka office jang block development office BDO jang Mawphor CNR di blong menda kasi Lyngba ka block mission management unit MSRLS Meghalaya State Rural Livelihood Mission Mawphor blong kila pelong ya ka convergence kam enrollment Cam ni ke jingasen rop lang jong ki Tnad Treikam jong Sorkar hakibenta paper bala pelong hasnong nong tanyao Southwest Khas Hills District ha ringkat ke Jingtreikam bat ki spotali kisnang hakathan Warsanlyngdoh laban kedo bakani ke jing pelong ya kani ke program ka day da ka VC VEC VO kabadai ka kam Lyngba ka block mission management unit MSRLS Meghalaya State Rural Livelihood Mission Mawphor block ka bahapo ka office jang block development officer Mawphor CNR di block bat kum shibentaru jang ka jingrakhe ya ka jan jatiya garav varsh JJGV arajapsan ka jingrakhe ya ka snam kerpang ki pa riew luom ST ka jingpen ko bor yaki pa riew luom ban kentiu ya kari India hapo ka dharti aba jan jatiya gram utkarsh abhiyan DAJGUA hakani ka convergence kam enrollment camp nakaliang ki Paidbah nongsynshar kilayo jingmentoy hakaba kilayo man penrong kerteng nakabenta ki jingmentoy halor ka Adhar enrollment MHIS ABHA NSAP Social Security Scheme PMJJBY PMSBY APY KCC loan Jan Dhan account PM Kisan Caste certificate ration card ishram card bat ki wede kynthup ye ki jing ai jing panchayat Paidbah ne ki khalai tali ki Tnad Treikam jong ki office Sorkar ka bahapo ka Southwest Khas Hills District ka jing thumu jong kani ka camp kalong ban penyeso lang ya ki Tnad Treikam jong ka Sorkar lembat ki Paidbah jong ki shinong banai jing pyntip shemphang ki katu kani ki scheme bala kershan da ka Sorkar India bat ka Sorkar Meghalaya bat ban penrong kerteng ha ki judge scheme ni ki hok sheki dikhan jong ka imlang sahlang ukong san hal ni ka singi udai u ai lauren yang MCS Block Development Officer ka Mawphor CNR di Blong Southwest Khas Hills District haringkat ka jingdon lang u Dr. FR Lartang DMNHO Southwest Khas Hills District ka kong R Warsanlyngdoh BPM MSRLS Mawphor kabala ai ka jingran lamprang uba ki mirthong sodarshnong nong tanya ubla kran priang sobha uba pi thong ni secretary shnong nong tanya lembat ki wede hakani ka singi kala don ru ka jing kran phliu jingmon hapreng ki officer Sorkar bat ki Paidbah ki bawan shaka jingelang Jingtreikam jong ka program jong ka NRLM ngidon ya kanika project ka bangi khot ka VC VEC VO convergence project lani kata ka village council village employment council village organization convergence project mo ngi khot ka VC VEC VO convergence project ti kuma POE kanika bana menta ka ski kani kadika shi menta ka project jong ka program jong ka NRLM hakaba ka jing thumu ka long ya ka ban wanra ya kita ki scheme ki ba pher ki ba de ki scheme jong ki line department lani kita ki Tnad Treikam jong ka Sorkar jala jong ka state pat jong ka central lani ka Sorkar pedeng banwanra syaki nong syong khnang bakin yo ya ka ban shem ya kini ki scheme bat kan long ka jing mentoy na ka benta jongki tika ni ka project layo ban pentelun hapo jong kani ka Mawphor block rengkat bat south liki block naduh basdang bat mentang ila ayat mentala arsnem ya ka ban pentelun haparo kini ki shnong hapo jong kani ka Mawphor block Tina kaliang ka office ka jongi mo mentang ila ayat la postnem nadu postnem arajar khat saw ya ka ban pentelun ni ki kambat ki program jong ka NRLM bat mentang ila don hadu khat ar spatam ki self help group ki badon haki ni ki snong hapo jong ka Mawphor CNR di block ila don ro hadu shi spa khat rew teli ki village organization hapo jong ka ni kam block ka jongi bat kum juru hadu prateli kita ki cluster level federation ti hakani ka jaka bat hakani ka snong ka nong tanyau mo ka hapo jong ka ni ka bro lang mai
cluster level federation ting iso tanak shibun ba kibabun kishnong kila ayo banya don bentalang kanika program jong kanika sig mamenta te shibenta na kanika VC VEC VO convergence project idon ni kata bangi khat ka village prosperity resilience plan lani kata bangi khat ka VPRP plan ha ka ba kidon ki cadres ki jongi lani ki SAG members ki bala rung ha ka wei pakawai ke SAG pada po ka strong ki ba lumlang ya kita ki jing tip bat kita ki jing don kam laning ikhat kita ki demand mo jong ki nong song snong ki ba VO like bon ke VO man kisnong nang ta ka don ru kane ka VWLC ba kisnong di jongpi nang ta ka don ru ka village health council kisnong di jongpi te le si kini ki committee jong kisnong ki prepare ki badan po snong jongpi kalong ba kini shong ya thir namar la snak nang gini committee ban pet ya ki jing don kam habaro kiliang om tang ha kisibenta nomor ba kum kinong snong gidan kam buon ke te kini committee buon sien kalong ba ngim don ya kata ka jing ya Treikam ne coordination bagi pedeng joki te le si kum kene ke jingwan ka convergence kam khmi lintir ba po snong kan don kata ka jing ya don lang ka jing ya shong ya thirlang jong kini committee ba fair kanang ba ke ki jing don kam ka jong kinong snong kalong ba nabenta kiliang baro ila ban ya thera po snong bat kila pat ban ra e kene ki jing don kam jong ki sha ki office ki bakham halor te le si na kane kaliam jom ka VHC ka village health council kalong ka ke badan kam ba hadu menta ni sham ba buon hi kimpat ya shom ya kane ka meeting buon na ki snong kila don ya kane ka village health council ndrai kimpat shom pat ini ki meeting te nge skuntu ba kini shom ini ki meeting ba le si la dorong ka bala sisien si quarter le sisien ha ka lai banai kini ki committee ba pher piknya shong lang po snong ban ya theri ki jinan kam po snong jong phi ba le si trai kan kham don kata ka jinge Treikam mo ndrai ka long la ka jong te let's say gidan lu kini ki jingsna ki projects ne ki asset ki long duplicate kawai na kawai ki department ki ai na kawai department ki ai te hadian lawat jingtip pada babun ki jingduna namar ba umdan kata ka Jingtreikam la so sap ai let's say wei riew yo ar lai ki department ne ke badan kampat ban ye Treikam umyo ma tem kita ki ai la dai pia shom po snong kini committee prepare kan ora ya ka jingmentoi te sakawai ka benta ka ba ni khamya ban ka long spang ka jing khuat menta ka don kane ka SBM ka Treikam khamslam menta te kane ka scheme kane ka SBM ru menta la pen Treikam na block ma belai la pen Treikam na block namar ba ki buan ba kini ki Jingtreikam ki mangimla ban Treikam ka don ka scheme si spa sngi ka don ki ai kini ki pankhana kumjun SBM ru ki ai pankhana te kumta don sikini ki community sanitary complex ke bala ban le lang tem tala wara lang ya kene ka SBM ru hapo ka blok kanang ba kanang wara ikene ka jinge Treikam kumjuru ikene ki halian kene ka jingkhuat jing suba le si mentali ka poi ka juk ka bangi penan kambe ikene ki plastik mla laj mo hair ni penan kami plastik ya syukun tu ba le si hadian sebenaiernai salak ban Treikam ya kene ka komiti ya snong ban lum ikene ki plastik ban berat jakliatan ini ki plastik bat ngila ban penan kami gitu ki plastik umdai ban berat jaklia mo te kita ki benang ya ki nang la ban le sakamat te ngas pasat jingbat khindiat alor kita te rei ka ba ngisam mentai kalong ba kini ki jingdan kam kila long compulsory bandan la yune adhar bala batai kini kinong keren baro scheme ma la don kami adhar na suyai ban sesien bala don mono ki bampat le yu adhar mentai la wana snong jongphi kadon ka kidon ki operator hang tai po school kila ban enroll adhar don kino ki jing eru lek banye kendo iki namar ba nang ne shmat buon hi ke scheme kila ya don kam ya u adhar te le si nganam keren buon namar ke jing kam jing scheme hi kila ya snow nagi nang keren ba pher te nga shu ai men si me pi ba mantai lai don hang ne le si ka ne kalang jing sedang le si na kalian jong office khindiat bangi don ne convergence kam ne te mata kal shong su ha ti ki jong pi kam tam ki nong ket kam snong ki nong ket kam ki ni ga committee ki ba pher ba pen shemkhia pen shong pen thir bar mara ya kata ka jingroi jing parak snong jong pi namar ka badan kam hi kini scheme baro ba khadu kalang ba kandon kata ke nong snong ki bakamen mo ki bakamen ki ba stok ha ka shong pa snong ki jong pi te kata hi ke jingmat kalang manora ke jingkemen ha ki snong ki thau te tang kita hi ngam num kran jrong ngai khlei pi sai sien we plai wan khane ka convergence kam bale sing nang la ban wara su ki convergence kam saki wi snong ru labuan ki snong mentala lais nam mo ngila le ki convergence kam snong ki paper ngilawan te gidang buan ki snong ki bangem pat yo ban le te le sing nang la ban cover ki snong bor khaj bat le si
kan ni kan ai kan ka example ye phi nongsynshar ru ba phi dan phi syang let's say kan sedang sa coordination committee mo ngila sedang man let's say kita ba kinora kata Jingtreikam jong scheme ba pero jong Sorkar tang hini ketian hi kuble shibun